megalayapost.news Wemle ke Shillong North Constituency ba adel bot nong room ne ka sngi ula pli pat ba ya ka Triangle Junction ka badan hagalat ban ne Salau Mali Hospital ya ka ni ka Triangle Junction la de ban shnabat penitna thamai ha ka jinglot ka ba umdu na shi polang ka ba kan thu ka jing care thamai ba ka jing siang rong ya ka surong ha ka ni ka sngi la don langki executive member jong ka dorbar shnong Lau Mali pelun ki pat ba bat kinomi kmat na ka tanat PWD ka sarkar jilla bat SRGT ha ba kuran ka ni ka sngi Wemle ka North Shillong Constituency ba adel bot nong room ula ong ba ya ka Triangle Junction la thumulu pa bantai thamai na du snam arajar arpowe hendrai na markat tu kat ni kidaw kani ka kam shamlaya shakman ba adel ba lo ong bakadaw bantay tmai ka Triangle Junction ka deshi bantaban pen kam kulu ya ka surong na marka dei ka surok ka bakong san na marka jingdon ka Lau Mali Hospital bat ka surok banlai sayaw du bat ki thanje yaw mot pran ngai kublai ka sarkar jala na du sembut menteri rangba bakmi ka tanat PWD bat kumjuru ya ki kontraktor ki bala pendap ya kani ka kam ha ka por bala bu lo ong ba adel ban habai kublai Christmas ya baro ki badan ha ka program Wemle ulaban ya ka jingdon kam bani teli bani selong ya laki khun samla kanang bikin lait naging sya panshoy ki babun jan ki kam snio kum Wemle ka than ula ong ru nga kentui ki kimi ki pa ban seneng ban krawi laki khun bakin le ya ka badai song konor ba penya ini jalang ni step ka bakmen ka step ko basa chicken mau ka step ko basa ka berhem na ka berta jong ilang baro kinong song sunong jong kanika Lau Mali pelun dorbar sunong club community la slemba na jungit ala dia bagi jia lenti tang badia sya ka penduk no resisien bang yai ne kai ga bang yo ka song betang kat no gila ban yai ne ai kublai kerpang ne ko por ya irang ba sno I bahab I boy khodi I ba lakot suba yang aku mu Emily local Emily major nang rekat ni si baban play ya kan ka beautification Lau Mali pelun triangle ito nang ringkat I skatering jongka SRGT Shillong Recreation Ground Trust ito nang ringkat ki official na po kapinudi kumju ki official na po municipal president ba secretary executive committee jongka dorbar shnong I barok way President Secretary jongka seng sama seng kentai ba sports club bat kilong pa pero nang rekat ni kapor ngadap lagi jing so komen bakum u Emily ngelayo ya kaban ya tulun lang rekat hot kumongi bahep I ramasnong la perken mau ba kani gede kabala persang matala naduk senam arjar arpui tingapan pauru kejing komen ba hantam bajing sungu nyemdei bat kelet nyemdei ban nek rany Ngimdei ban sengo salia ban ai burom ban ai kublai ya kita ki badai hok nadu I minister beton burom jong ka piduri isa preston tensong ka department hi brokway kumju ki contractor kham daklet angin scam ba kani ka present government kan ai ka special concentration na ka banta ki contractor jongka state I Brockway kam ditang constituency namari babon hi kila invest lagi 1 crores of rupees barkawan packaging CEO dia dan scam baka government kan ai ka special consideration nam ta jongki kanang baka nang yo mensiam manang pentelo di kikam si bon ba keleng saudong ndai tani constituency jonga ndai ka state I Brockway tengah penpau kam tam kajing sukumen hani ka singi bungyo kan penurlong haswa pengindio kan priang Christmas Hoi kidon kibalong Kristan kidon pamlong lagi siam ni ka kabu banai kublai Christmas basuk bakamen nam ta jok pi baro ngingit scam ban ikerben scam kam tame ki khun samla bai ka bakreng yeki ban pentaba da ki rong pong jeni ka perthai ban rakhi ka Christmas ban rakhi kam tam ya ka New Year ngingit scam bakin long kita bela pen kre kam tam bani ban pediang yo long pedem jongi rai jingi Jesus Christ haka jengem haka donut haka yen kasem maraki emlang kasalang nomor game kwa mani gari bakajaj benriu kujongi kabangilong menor mani gari tip riu tip lai gari tip kur tip ha gari rawan yu kejat kiblai inum kwa bandulo ya ka nomor ngi hani ismi baka akor keburom kanang yar arsut kabrang ya ipor to ai bagi kemik pa kilong bepet ngor kenum ting ban kren ya ki khon kikti
ya ka hok bat ka jing shisha kinum kren tang ya ka babha kin le ya ka badai kani kani ka por ka banga kum no mikmat ringkat ki mikpa midong kam ban sreng ban kraw lagi jong ki khun ki ban kham tam ya kim lang salang ki khun samla makin le ya ka badai kinum le tang ya babha tang ka man siam jing ya sha ni ka man siam jong ka jing ya ne ani ka khlemat ilayo ban pli ya kani ka jing penitanat lau mali pulun triangle tolap community la slam ba ngadon ke chicken tu kum local mali kum responsible representative from le tang jong ka constituency le jong ka state hi baya ki passer by ki bayeng nakani ke jaka ringkat kinong snong ken penitanat ken penne yani ke jing itanat jong ani ke jaka namar kadon ka ktien jong play kasam ka ba arsaw ka khot iway. When we keep our locality clean, green, and clean, green, and beautiful, we honor God's creation. We honor God's creation and shows gratitude towards His blessing. Habang ipan itanat, ipene, ipansa, yak jing itanat, yak jing po, jing pieng. Kapat ken mau, bangi ay burong, kam tam yu blay, upataw. Lada, kini kijing taw, kila ban penitanat, kila ban wanra ya kata kijing penitu, ha kijing itu kana. Ban penkaladur, nakaba, itanat, syakaba kam itanat sisu. Hoi daki bepun tri isnam, kani ka triangle la left out hakaba ka jaka ka long ka bahe bat ka jing ya jong kali ka long ka bakhim hadu ka ta nri manta pat ka jing penitanat sisu ya ke ka bala penitanat menshwa kan warra apa ka jing tanat ka warra apa ka jing suk hakalet kawan khamtam ka long brio ka man brio ka bang mur banong lada kini kibam don ka jingim kilaban pen kalalong ka jing itanat kilaban pen kalalong ka jing syakri hak ban ai jeman toy yang i prabrio kan lutam yang bat kan lutam yang i wei pai wei mat ka daw shaman shong bat shaman penkut ngaku an pekin mau ini kentien habang i trei ya kan no ka benta na ka benta ka jingsuk jong ki pranong shong sino kamdon ke ka bamla kamdon ke ka badu namar lawan ra no pat ya ta ka jing thumu da ka bawan ra da ka jing trei nam ta ka borom kawan ra ka jing jot eksong ka thau kawan ra ka jing jot ya ki imlang ka salang pada ke jelahi porokwe kombut mampat mau patungin pulang ya tak kejing temu habang itri ke nam tak kejing suk nem tak burong kadon biang kejing perken mau but we are all called not just to be famous but to be faithful kani kade kejing perken mau bang inum dei taman tre tam takanam hendai kham tam e ngin tre dapat penda bok la kejong ka kamram ka dei bat kejing kedil Megalayapost.news